Haga jinga kai Champion League happening ka Leverkusen Persia ek Newcastle. Aba phai shagana ka jinga kai baro artli ki ken hon kia khai tamar argul hadu bukot ka jinga kai. Haga jinga kai happening ka Benfica Persia ek Napoli. Haga ka jinga kai ka Benfica kala khor ka nam chop haren bakalala Pynliem ia ka Napoli da Arlanat. Haga jinga kai happening ka Dortmund Persia ek Bodo Glimt. Haba phai shagana ka jinga kai baro artli ki ken hon kia khai tamar argul hadu bukot ka jinga kai. Haga jinga kai happening ka Juventus Persia ek Pafos. Haga ka jinga kai ka Juventus kala khor ka nam chop hadin bakalala Pynliem ia ka Pafos da Arlanat. Haga jinga kai happening ka Athletic Club Persia ek PSG. Haba phai shagana ka jinga kai baro artli ki ken hon kia khai khlamla bat pen khijar nadu basdang ka jinga kai hadu bukot jong ka jinga kai. Haga jinga kai happening ka Club Brugge Persia ek Arsenal. Haga ka jinga kai ka Arsenal kala khor ka nam chop hadin bagalala abat Pynliem ya ka Club Brugge da Lailanot. Baria gini ki lai gol jong ka Arsenal ya ban tap argul daunoni bad shigul ya ban tap leng bau Martinelli. Haga wei par ka jinga kai Champion League happening ka Real Madrid Persia ek Manchester City. Aba phai shagana ka jinga kai ka Real Madrid kala yo ban pen khijar Nyngkong haga minit ka ba arpeu pra lengbo Rodrigo Henry haga minit ka ba lai peu san unico le yo ban tap ya ka gol pen ya khai naga banta ka Manchester City. Bad haga minit ka ba sau peu lai ka Manchester City kala yo ban tap ya ka gol pen tam lengbo ka penalty balakan jat do halan. Bad dei lama ka gol ke rang ele kai ka Real Madrid ki khlamla asyu ban siu kuliang hadu bukot ka jinga kai haga ba ka Manchester City kalala aban Pynliem da Arl kawai. Abangi phai pat syakamit ya khen point ka Arsenal kadang pad ya ke Kyrdan ka Nyngkong ka Bayern Munich kala kiubiang sya ka Kyrdan ka ba Ar naga Kyrdan ka balai ka PSG kala hiar sya ka Kyrdan ka balai naga Kyrdan ka ba Ar ka Manchester City kala kiu sya ka Kyrdan ka ba Sau naga Kyrdan ka ba Khandai ka Atalanta kala kiu sya ka Kyrdan ka ba San naga Kyrdan ka ba Shipeu ka Inter Milan kala hiar sya ka Kyrdan ka ba Nreu naga Kyrdan ka ba Sau ka Real Madrid kala hiar sya ka Kyrdan ka ba Nyau naga Kyrdan ka ba San kad ba ka Atletico Madrid kala kiu sya ka Kyrdan ka ba Pra naga Ar ka Liverpool kala kiu sya ka Kyrdan ka ba Khandai naga Kyrdan ka ba Khatlai bad ka Barcelona kala kiu sya ka Kyrdan ka ba Khatsan naga Kyrdan ka ba Khatpra.